Kublai phi perlok borok ka kerteng jonga di arki sayu te mentangan pentip syafi ba ya ka flame syukur nginwan ban pen isha nong po paham siem ha ka ar penyo tarik kata ka de lashim tayo bat kapor ban pen i gelong khatwe baje ar baje san baje bat nyo baje te kumta nga karpat e phi wei pe wei ki perlok ki basa satu sha sha nong po ki ba markhap nong po bat khamtam ki perlok ki parajor ki ba jusa satu sha than bhoi karpat ya phi ba phinyawan ban ya alam ka jingkarshan ka kumta ka flame namar ka dega film kandai artat kasian ka baningkong ba yin pen i ya ka film khasi po paham si manong po ki pat ba ki nong shong shnong sha nong po ki ong ba wan pen i sha nong po ngin ai ka jingkarsan te menta ka kanti karpat e phi iwe pe iwe ki parlok ki parjor lane ki bahayang hasam ki jonga ne ki jong phir kumju ba phinyawan ban ailam ka jingkarsan na ka menta ka dega film syukur aka arpin nyau tarek kata ka de menta ubnai kan de la shim tayo ka de ka singyo nong po te kumta tang itahi ijing karpat jonga kublai shubun.